sa yusian ne kapor ka mamantanga ai kublay fi I wei baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka badon bor tam ka jong trai ba unong pedem jingi u Jesus Christ ngadap da ka jing kemen shisha ya ka bangan yo ban ya sambat fi hakani ka sngi ya ka ktien ka jong blai ngasngau i je fi bat ngasngau ba utrai udan man krani ya fi hakani ka sngi ka bamanta bat nganget kani ka ktien ka nalong ka jing ka khu ya fi kan ai ka bor kan ai ka jing start ka jing shempang ya fi kumno ba pi pin kumno ba pi pin ya kumno pin long ru kita ki breu ki ba job man laga sngi haga jing ke jong fi ya pi ki bahang ni ha Meghalaya ki badon chari India ki badon kalang strak ka proteng ai ko blai fi wei haga kerteng ka jong Jesus Christ haga ni ka por ngin ya pet pat na ka ktien ka jong blai hoi haga ni ki sngi ngi lai kren ru shapang kita ki men sim ya ka ba ka ktien jong blai ka ong artimati no man kong khat ba nyau kong na ba blai shim la ai ngi men sim ka jing shep tieng Henry ke jong ka bor ke jing it bat ke jing le adakar. Baragani ke sngi ha ngi la dep kren chapang men sim ji shep ting. Ngi la dep kren ru chapang men sim jo ka bor men sim jo ke jing it bat hagani ke sngi kwa ben kren ni to men sim jo ke jing le adakar. Nga kwa fin sha skor bhai ni ke tien ban ngai ke no long jikr khu fi. Ke jing ke li ka long hagani ke por u uta men sim jo ke jing le adakar. Men sim jo ke jing le the spirit. Mo a sound mind kamut kata ka mind jong fi kate ban long ka ba clear te ka ba biang te kam de ban shulong huri hura kam de ban shulong ba jikri jakra ngap dan ka sound mind tadeng ta kai kata ka jingle adkar ka de kar kompar khat ke jong fi hoi mensim joka bor la ban pni mensim ke jingi la ban hinrei mensim joka jingle adkar ka de kata ka ba fiap dan haladi bar utau mensim ude mensim jong ublei ubadan apo jong fi uba control ya kani kar kom im ke jong fi kom le ke jong fi kom perkhat ke jong fi namar kade na ke jim perkhat am bakimi ke baro ka khien phareng ong out of the abundance of the heart the mouth speaks kemot ke ke badap ha ka donot ke jong fi kade ke ta ke ba fi kren ta ke badan ha po ka donot jong fi ke badan ha ke jingmut ke jong fi kade ke ta ba ngi ha ban check bhai ladi yo ba ka don ka men sim jing bitar yo ka don ka men sim jong jing khong khong yo ba ka don ka men sim jong jing sarong kamen sim jong jing sngo he kamen sim jong ka jing sngo biang haki ke bro belong self sufficient ya ka bang yong we don't care ngala ban le hi dalade ngala hi ban biang komni nga biang wi komni hi ngala ban im dalade le yu tau blain le yu ti bhaying ba sem le yu ti breu fi sngo sarong fi sngo biang tangalade utau men sim uba trai kam hapo jong ki breu em ka bawan ra ru e jing do nong ki babon ngani ka singi kwa ban ong fi ho udan mensim jo ke jing bitar mo ho bitar hi don ki bru em badan mensim ke jing bitar em mensim jo ke jing khong em la fi la kla bomut makna la da uni mensim udang don em ani ke reputation ke jong fi ke jing long jong fi em kamen to ne mensim bu not ta bu not sa ba em bu kon mau sa ba ya kata kabarim jong nor bala kum bakla bala kum kren kum ta la ne bala kum le kum ta em la da fi don sa ya kata em ta kadai gani ka men CMM ka ba trai pat ya kata ka ba shapo ka jong fi em ka ba trai pat ka ban pen yap ya fi ru wat ha ka men sim ka jong fi na ka bala an pen men saw ya ka do ka bala ban wan ra ru ki jing pang ki ba per ha ka met ka jong fi dan na preng jong fi ka ne ka por em fi dan tu ka men CMM ba phim ju nyo ya no fi de si video breu bro spa fi dan example le ka ne ka wai mo let's say fi dan ki yeng na ki fi IY em ki yeng Andrei phim ju khen snap tay gini ki nong song wai ke jong fi nyo ben hai ki phi nyo bi manga de boss te de ta ngan kalat ngan pen me ka bamon ngan lep ka bamon ka ngan me ka bamon ngan khang ka bamon ngan da restrict ki ai bikin bam ki bikin di ru ni kita ki ai ki bar khoi shwan man pech malang sngi shwan man jogo malang sngi phi le gomno phi em gomno bar bakla tek phi be yeng ki Resi fidan ta kum tau men sim ro Pakinong song wai em hayeng jong pi shuret men sim bet kishu tieng bi that kum ki khna ya khmat unu sing bokar ho afidan kum kata men sim em la fil long kristan makna la fil apdiang neutral la fidan kum kata men sim em kamot phim pat yo men sim bakhoi namar ka waina kata ka jinglong jong bangai ka long udan men sim jo ka jing jam not men sim jo ka jing ya sha aslam men sim jo ka jing ya ne men sim jo ka jing la asbun
Lada fi kami la de ba fi la de ki Kristen am la dam pan mi kini ki so ke jong men sim ke jim ke jong pi am. Kamu kamen toy ban kami la de ngi de kita kinong bot ki jong Kris. Ka Bible ka kran shai ka ta ngi ban check ila de rulangi don em ya uta men sim ba kho ya po jongi. Nani ya ta ki jingle ki ba men sim ba kho ule. Ni si pulie bai ka tangan pulie biang ngane ka por na Galatia no basan ka khot arpu ar. Maka Bible ka angum ni. Bagi so ke jong men sim ka long ka jing ie. Gilap kran menin. Malah fidan syai umen sim bakoi fidan umen sim juga jing ie. Kabar ka ong umen sim juga jing kemen ke jing suk ke jing syaslam ke jing lesbon ke jing bah ke jing aine ke jing cemnu bat ka bor halor la dia. Uta controlling spirit ma uba control ya pite. Kamu si ni fidan umen sim bakoi am kidan kini ki quality sa ke jing im ke jong pi. Ada yang tahu umen sim ka Bible ka ong kita ublem cuma ai umen sim di ship tiang. Ai umen sim yang ka bor ka jing it ba ka jing long adakar ne ka ta ka jing le adakar ta ai findan gi men si ma ka jing im ga jong fi bat la da fidang duna ye kini ki jing ai ki jong blai ha ka jing im ga jong fi nga sngo ngi na dwai ne ka por findan men si im ga jing jam lot bo na pne fi nga sngo ba shu bi tar ba shu bakala ndiat la shu kiu jing khloit ba ha yeng kum bakala kran ulok khandiat la shu kiu jing khloit ba ulok ba pli tang namar bu shu snap phi pat phim snow tho ye ka ta mdei ban dom den bitar mdei ban ya le ba he mdei ban ya sngo he mdei ban ya sngo ba phi kham la ma phi ne phi kham khlan ma phi ne phi kham dan bor ma phi kum ki bangai ha bangi dan nu mun si em mun si ba kho ngi dan ru ya kata ka jinglong adkar a sound mind ka mot phi la ban control ya la di habawan ka jing bitar phi la ban control ya di habawan ba dan ba pendik ba pentot ya fi dan ini umen sim em pila ban control la di wala la dei bala pen stom ye fi ne bala nyan ben ye fi ne bisa kren ben yam pila ban control ban nge traun ai fi ta umen sim ha ne ga sngi mon ta pidan men sim jing bo not utraun pen kan ria ai kata dan da pren chu fi ne ga por nga sngo fi dan bi umen sim bo not pi thmu bi ka khpot pi up be ban le ka khpot wat ju bo not namar kata em kan pen sniu ye fi kata am kan pendu nong ya pi kata am kan penjenjar ya pi utau bri bo pi bo not yo thia jai re ma pi bo not am shulenga bi phim nang yo thia shulenga ka man sim ke jong pi thia ra phim na ma kan ke por nga kwa ban dwai na ka man ta jong pi ba pin yo inu man sim jong jing le adakar bo pin lo adakar ke per khat ye ke ka phimot ta ba kan long be kat kum ka bor ka jong blai mdei da ka bor brio ne da ka bor jong bamman if yo human sim ba khoi jong tra nga kwa ban dwai hai ne ga por na ka ban ta jong fi nya dwai tra ne ga por nga sngo me ni ba idon kam ko kan ra tra human sim ba khoi jong me human sim jo ga jing le adkar ko tra ba bun sin ka ktien ka pathar palat kum bakla la mi ki ktien si ktien sang ga wan ga jing bitar ga wan ga jing khong ga jing bo not bo ne human sim ga ne ga sngi ha ka teng jisu da sai no baro na do talong ha ka teng jisu ngai bu tra da sai na jrut na do na po pinda yo ke jing pelat akan negasngi pinda long brio uba kemen ubrio besok ubrio bedap daga jing ie daga jing lesbon daga jing baha pinda long brio uba ya aslam uba ya ine pinda long brio uba jamnu pinda long brio uba dan itu mensim bafila ban sensyar ya ladi kabor halor ladi ngada duai ngada kerkhui fi ho ye pi ba pi kong gum juru ngadwai nu men sim em phim kwa jing sha ban le he ban sngo ba he an ka wan hi han nga nge do mta ka si men sim ba khoi wan ma me ko try ha ka ji im ju ki khon wan ko try pen dap ma me ko kan rat ba kini op diang shi sha ka bor men sim ba khoi ban i sha ka kamba ga jong me in i shi sha ko rat ga jing le phla ga jong me ha ka ji im jong kini ki khon atip ma de utra ju ki kamba ma de ublei wala ban pen kala me pen kala ye ka sha ka wan nga nge men pen kala ru try ye ga ji im ju kini ki khon syakata ka bathiang syakata ka babang ko trai mangangej me pen kelawat ya kata ki jong ka mara ki bakthang syaka bathiang syaki babang bangangej kan long kum taru haga ne gasngi ge jing ga bakthang ge jong phi uthli ba khthang jong phi ge jing mut ga bakthang ge jong phi kan kala syaka babang nado menta gasngi haga kerteng u jisu try ai ki inu men sim jong ge jing le adkar ko try mana do menta gasngi ke ai baro ka ba fide ke ai baro firkat kan long de ka bor ge jong try daga ka bor men sim ba khoi jong try nga dwai nga kar khoi fi ga ne gasngi ba hi pdiang yu men sim ba khoi haga teng u jisu amen but amen try na kar khoi fi ngai bor fi
balangangai yai pule ka tin ka jong blai duai let jingbot ya ka tin jong blai angnut ngangai step lada pi duai si sha utrai asno ka jing duai ka jong fi but unwan ban ya kendo idala de fi un ai fi ka ni ka bor ba finala ban long ki be janai ki ba klem bit tinget ki ba khoi bat kita ki ba klem thok bria haduk ka singi ka jingwan ka jong utrai kur khu fi ngin se syampat ngin se kendo ublai ka jing sok long kat ba fi khablai shibun amen